Chiteling in your tray that Jisuan. Hallelujah. Try nga ingo ime ko try ka nikasingi ka mamanta ko try sa isin ilaban niya lumlanggat niya ka nagachaka. Ya ka bangin yoban man yame batang yame bangin yoban ban crowd yame batang yame try. Como que rang si shau trang iwa om kum ta ka man sim jungi ka trang yame balada memem tan na trang ini yap bangin ati kna ya ka ta ko try na mar melanga wa om ka ba em ka bangin yoban di man laga singi ko try ya ka bangin yoban em try. Ngi trang yame batang yame ko try. Ngi trang yame batang yame ngi sliang yame batang yame ko try. Try ngi sliang ro try ni snow ka ktien ka jong me ka ne ka por blai. Kren me ha por jungi ko try. Ka ktien ka jong me ko try ka ai ching kmen ngi. Ka ai bor ngi ka ai ching start ngi. Ka ktien ka jong me ko try ka ai ngi ka ching shy blai. But try to kren ngi ha ka ne ka chan mi blai sa shi sin. Try agar tengge jemeu Jesus. Amen but amen. Inai tap tiba jam show try sa isin. Laban song i jaga song jong fi ne ka por ka mamanta. Nakaliang ka Portnet Gospel Media Ministries. Ai kuble fi we baro akiba la iwan ne ka jaka. Ai kuble ya fi kiba na yengru. Hang ne ka sngi ka mamanta bangi sngungu yo play. Bagi dah dia sengop hai fi inda ai kublai fi haga kerteng ba tiang tam ke badan bor tam ke jong trai no penem jingi uji Christ. Hani ke poring ni point na syaktin ke jong blai ba la da filawan ra ka Bible ba fi tungin ye puli na ka gospel Lukas kal nong ke ban rio. Kani ke dekat ke ba saupun rio. Ke dekat ye ka bangi jios ngop ha na ka por syakapor. Ka Bible ka ong ni kani ke kertien ka ba Jesu kran ong henrei balai pi khot Yanga atrai bat pim le pen ban yaki ru ki banga ong lesi kan ni katun ka jong Jesu kam dai ka ba jam lesi kan long ka ba kham lesi unong ne henry ba le bi khat yanga atrai henry pim le pat ya ka banga ong dan ki kimi ki pa mo lesi ki la kren shikren yele jong ki khon la da kim snap ki le klut Long bi wan shine dai saj no ini gitiar ta mai henry kat no ru mwan de kabi ke don kamera TV email don hapo kamera shet ja bo pli dang odjur nei dang le ikwa ba ka khon kan ai ktilang mo ha ka ta ching trai henry kata ka khon palese ka dang long busy ban pe TV ne tip ka bun kam ya ga ngangai habala khot si sin la kale ko mi osngo dang jam ka sur kabaar lesi dang kham jam hi henry lada ha kabalai lada mwan nga strike sur kala na kumno ni fiong sikiu jing khloit na yigi brio bala khot alese rap ai kon so bai rap ta mai mremi ik srnget sinu lakmi lenti ban le no henry mi bangangai Haga balai sien da trai lawan du ding ne lawan du ne da de ka kemi ka ba kham du khili trai lawan man panyot no sendan hi pamwan sini nga trai kan long rumo ka jing yam ka jing len yar mo ka jing kirkiu karkau na mar balai la da shu khot mei ne pa ndre la dam ko ngo ye tai mei la dam ko ngo ye pa le si ma pi ki kemi ki pa fi sung thu ba ya ka ta fi don ki kon fi expect we am ki kon bakin ko ngo ye pi ne kum no na ki no hi kai ki expect ki student gen ko ngo ki ne kum no na nei na ki malik ki expect le ne ki khmi len ti ba ki nong trai kita ki ban po ju ki kin ko ngo ki ne kum no na hoi am hoi ber fi expect am ba ilok len ko ngo fi ne kum no na ni ilok ni expect bo di tang ulok ban ko ngo yang ngan penyat manga si dan mau besar punya hilok si kat itu i handbag ye i handbag na mdai dan tengi ki khasi ong ba namar balada le than ya kata ni namar so balik song hayeng mo jong kan thai da le kum ta di ka attitude te re kam dei kum ta la da fila ban yarap ilai jong ilok fi da de sai jan ru sai tiar ru sai mo ye ya trailang ai ktilang kayeng kan long ka bapu ka bapieng amen haleluya amdei ta ba filong tengah ka tengah ka hap trai bil ne
บ่พี่ได้บ่พี่บาละอันดองชะดองพิมนอนกำมันไอคิติชัวเฮียงฮ้อยฮาบาละยารับamen mangai hi habangi tri lang ya ko ngu lang ka don ka jing kaman ka yeng ka don ka jing suk ka yeng kan don ru ka jing kar khu ka yeng dan shibun ki long yeng ni gisngi ba ki kun ki yam ki pang ka do nut ban ki mla ban express ya kata namar hayeng am kalong ka yeng ka bahuri hura do kata dang step la kiu kiu kau laya berbiu berbau mame kumta mapa kumta masen ki kun publik syurit nusim don ki kun ki opang ki yo kata ki jingpang depression anxiety ki yo ka trauma ro na do ba ki dangret ki ya thu shin sunu kimla namar boleh baki de ki kimi ki pagi ba ya syurit apeng jongki sidan ka baong mau ya kerwit ki hati meno bayap yap ki plang tading ta habangi don nuk ta ka yeng la se don apeng jofi ka ni ka poro Lesi hayeng jo pi ke don baik ke jing ya huri hura teng fi snow kenja fi snow marway fi snow melung teng wan soitan ong ka bhaya pha aida phayo alok no or aida pha balik no yap no bal gini meneng adang pe ka news ani hapo India tang haus nem news nem bal adap ru hadu kumba nriu pusan hajar ngut ki breu ki commit suicide arajar arpo kano Andre pesan hajar ngot. Ngai ngadi ngada lengok hadu kata-kata gi pergi apa niap ya ladi. Syaitan utrai bahai ni gisgi. Ada ngine pa ya kaktin gi jong blai uji su kran ngaso hone. Andre balai pi ong inga try ne pi khot inga try. Andre pim le ban ya kitaru ke banga ong. Utrai we expect ba ya ga ke bangi yo snow na ngin le ya kata. Amen. Utrai uang bam kamentoy ya pi ban syukot yang atrai Henry pimle pat ia kata kabanga ong balai bubun sin habangi ngiosngo ya ktin ke jong blay ngi leche jeseng rebun sin pat am ngimiosngo si shay ke ktin ke jong blay namar balai ftep sibu mentala dai hala bi hayom to tel dan bakran nefi piosngo hitrai ban ya kran ski marba bon pelat katakan noise malah dah kali batem tiap penhe ding ya keren yo sengoh hitrai marka perthayam ka penhe pelat ya ka sound ke jongka tarau bon sin ngi kum ke bangai ngim yo sengoh ya ka sur ke jong blai hari ka por nga kwa ban ya lam yo phina ka ktin ke jong blai bagata ka dei naga kitab ka benengkong ka jong Samuel kani ka lenong ka balai Kababel ka omni kadkhot ka benengkong ka omni but utaw kana Samuel ula syakri utrai khmat u Eli balga ktin utrai kalalong ka bakodor hagita gisngi am shimdon ka jing thu pau ka bashinna kamut hagani ka por kalong ka ba long very rare lene kalong teng lene kalong tang katu kat ni but kadon ka jingken ja ikum baga ktin jublai kong baga don ka jingken ja hakata ka jing itu pau lani hakata ka jing yo snow ya ka ktin ka jublai ka babel ka ong ni di hakata ka por menbau Eli udang tia halaga jaka habaki khmat jong u kilas dang ban berie ba umla ban yoi ong berie vistu em berie to umla yoi namar balai ba ulat temen, setuem, kimat jung kelas sedang berwie umla aban yoi, berhaba 4 lip ke syarak ublay ke temple try, hakabala don ke senduk ublay Samuel ru ulatia. Engkau amno yang fikir ni kesengi, begini asngo ya ke surga jung ublay. Maruji suang kamentoy ya pi ban suang atrai henry pim yo asngo ba pim le ya ke tin ke junga. Ngakwa ya pi wong try, tangi puli ke negat khot ka ong ni. Henry balai pikot yang atrai but pimle pen bani ki ru kamanga ong uai baro ubawan hanga ong ubawan hanga uai ru ubawan hanga ong ujisu kabamut ban yo snow yo trai ngi haban wan hajan jong trai amen lafi yang sejngai no blai nganget finum yo snow ya ga ktin ga jong blai tadeng tangi haban don hajan jong blai u Eli udan haka temple bat ikmat ju gila bria baka babel gitu bau Samuel ulatia hajan ke senduk jutang haka testament ke berim ke senduk jutang ke keren ya ke presence ke jong blay bau blay udan haka taka senduk
Ban hang no bakadan kata kesenduk kadan ka presence ke jong blai. Ban nga snol tanat ban perkat angne ba uneu khna uneu Samuel ulathia hai habadan kesenduk ke jong blai. Lalu pipet ya kekhtian ke jong blai ke yetu ingi. Bahwa ukun serang auria udang don bat ukpa uyo sngo ya ka sur ke jong ukpa uyo I ya ukpa henre anda bolo jngai na ukpa. Dang yo sngo shi ka sur. Yo sngo sho. Berkai ka baja ka jingim ka jong o ka poi hado ba unda kaladuk bat ka jingim ka jong ka da kelas ka jingim ka baja khlia do kata-kata u Jisu am habu ai ka nuksa syapang usniang marki ju ki kenji cha bagi sniang ki baja khlia nagi baja khlia kamul ka jingim ka jong ka long sya ka baja khlia nagi baja khlia na marbu jingai na ukpa teledangi jingai na ukpa ngi ngimla ban yo snow ya ka sur ke jong tra tarau jisung wei bawan hanga kamut ngi hab ban wan hajan jong tra amen ngim dei ban jingai na ublei rengi dei ban dan haka jaka ka ba ublei udan amen ublei udan hai ublei udan haka ne just sing first point amen da fiaseng ar nilai orang langono ngandon rengkat bat fi kasenduk jutang ke jong blai kamdan syuk menta henry haba kita ki ba syakri utrai ki yaseng lang ki adon lang utrai ong hang tangan don rengkat bat fi amen ladon ar nilai utrai hang liling ya bun teh palat mo kamu utrai don hang ni tabalan ngidon hakane ke jinga seng ngitip bangidon hau trai amen ngidon hau trai namar ngidon haka jingdon ke jong trai ngidon hakata ka jaka shong ke jong trai malu trai u shong haka praises haka jingero jong ki breu ki jong u menadu menengi larwa ngilai ro pitrai u bleu shuwan u petno having ro God dwells in the praises of his people bo bleu shong haka jaka jong jingero ke jingmani ki breu ki jong u habang idon hang ni wala na pimpat jio snowy ka surga jong blay ru rena marba piwan hajan u blay pim jingai pim pet no blay don ki bri gitat man jia seng kyong ni yo yu le just seng ni le just seng hab sngap ya khtin ni jong blay don ba kham khap nap ni hab ai su jingai ngo ru ni tang bai kali ru ani i ai dao bahab lut ni saka blocks di sinong tmai li te lai kenta na yoha nong tmai tading ta kidon gidao bagi breu ki jingai no blai ra kwa ba nong ifi hagane ka sngi na marwa pipi lawan hagane ka jaka am finum do ban yo sngo ka sor ka jong blai amen u Samuel wala daw nang khna tip ye ke ru re udan hakata ka temple ka jong blai uthia ajan jo ta ka senduk tip iru ke ba kata ka senduk ka long lese ula batai ru eli ka senduk ka long kumta uthia be hajan jo kata kesenduk baka babal gitu hagawai kamiet utrai ula keren amen kababal kaong kajingdon ke jong blai ke kata bang ye senglang arelai utrai ong an long rengkat bat phi Matius ke long ka bakat pra khot ba arpo kaktin jong blai ka keren ngiru bangim dei ban e no ye ya ke jinga senglang ublai udan haka praises haka jaka bagi breu ki mani ublai udan kadon ka senduk jutang haka jaka ka bangi don ke jinga ro ke jinga mani habangi don ban ya kran chapang ublai amen baka ba bagi tu ingi langi puliru malaki gil nong ba lai ka dekot ka bakat reu utrai pleng usngap habaki breu jong u kia kran ka babal ka angkum ni anda kumta kita kibla shepting utrai kile kren parlok baru try ula syashkor baru ula yosngau balato ya ka kitab ka jingkan mau hakmat jongu ya kita kibla shepting utrai bar kibala perkat ya ka kerteng jongu kababal ka ong habang idon menya kren syapang utrai ong ngani yosngau ya ka ka ba fifikren amen
Namar bapidan menyakran syapang jonga wangandan hangta bamdei tang mangandan hangta ngan tho akan mau ya kata kenyakran jong fi. Amen. Kamu habang iwan jaseng ubeli ai attendance mah. Kau beli office. Saya kata tarik. Pilih jaseng. Kata tarik syakri yang Are ubeli unum klet Ngam tep dalai sebeneng kan lang gumno. Ubeli la ubeli kan ka kitab jong ka jingken mau un pen ilut ter ba uken mau te ka ai ka mangilale lam ta jong kadang sekawe de hang tarong ngai kitab jingken mau ubeli tho lut ya ke ka bangi klem le ro nam ta jong tadeng ta kwa abang ifi to ai bangin le ke bahagata ka kitab juga jingken mau ubeli un kan mau ta ke ka bangi le nam ta jong Amen. Hallelujah. To ai banginom jingai no ubeli ai banginon haga jaka ka ba ubeli udan. Amen. Ulayu Samuel hakata ke temple. Samuel ule ya kata ka ba ublay ule. Ngihe habandan haga jaka ka ba syakri ya utrai. Bangi di ban leru ya kata ka ka ba utrai ukwa ingi bangin le. Amen. Ka jaka ka ba kumno ka ba syakri ya utrai. Kajaka kaba syakri utrai ketika jaka kaba mensim jong blay udan. Amen. Baraba udan mensim jong blay kedan gay. Kadang ke jing lai lo jong ketien ke jong blay. Ngai fitep wat haka perthai. Fitep nam kadang ke jing penslek perthai ru. Ngai haka wei naga video borwai Michael Jackson nam kibriu ki jing penslek de. Kia kelon. Senrai ba ko au rai ngam ni. Kia kelan, kia yam, kia kelan, kia beriau. Mama la long kumu blay yaki. Tak tahu lah kot yaki, ki idols. Ki dan sibun ki idols. Reu blay jungi umdeu idol, blay jungi deu God. Amen. Umdeu idol. Lada yaki idol ru kat tu ke jing penslek kan otam yo blay ba imlay. Amen. Hallelujah. Tading ta habang idon haka presence ke jong blay habang idon haka jaka ke jong blay ngi haban le ro ya ka ka ba u blay ule barka babel ke tu ang ni mdei tang ba u Samuel u thia aga ka senduk ka verse ka beningkong ga ong hang ni ba u Samuel ru ulale ayu ula syakri bangin wan hajan jong blay kena mengin yo snow yo blay bamdei nakata bangin syakri ru yo blay ngan pulih kene kepor we Samuel kong balai ke dekat menengkong gaong bat utau kena Samuel ula syakri yo try hakmat u Eli mdei tang bo syutia hajan senduk henry uneu kena ru uda syakri yo try. Amen. Pistana da syakri yo blay kay gijing syakri bunsin yang ba kapulpit kedega jaka bangi syakri. Kapulpit kamdei ke jaka bangi syakri blay. Kapulpit kedega jaka ka bangi hikai yaki syakri jong blay. Amen. Ka jing syakri blay kedega tabu Jisu ong. Habang ngalatangan fiklaman aibam. Habang ran haka bendi fiklaman jingo. Habang ngasitam, habang ngapang, habang ngalengkot fiklamwan but fiklam le ai. Bunsing imut bat kajing syakri blay kadai kata kabagi yo yang nani bon yo yalap. Kita kajing syakri blay kadai haki yo, haki hat, haki snong ki tau, haki jakatre ki jongpi, haki office ki jongpi. Kata kadai jaka kabu syakri yo blay ya ko fi ai ga gospel ya kita ki be syate ki be syakho mau syaitan ki bidang dan ka bendi man pelajak ki nang ta. Amen. Kadai jaka bon ki breu ki ba matla, bon ki breu ki kelut, kadai pi ba pen snow ba ya pen snow hado ban yo snow tat. Si sngi tu num sngap ar sngi num sngap lai sngi num sngap henry haba yo ba ka jingem ka jongpi, kadai ka jingem ka badan ka jingkemen, ka jingem ka badan ka bor ka jongblay, kita ki mam kwa ban sngap ro ki haban sngap. Amen. Kasapoi ka por wam lada ki ignore pi mentag ni sia Henry ladakin dan hak jing kasapoi ke situation bakin sadan hak jing baka ta ka porem kin pe keleng am kinum iya no ru bala banyak rap yaki kinum de la ai ka tu ka bi pelang ta ka tu shit duai tapi ni la ai ka tu ka kongdeng pelang ni la ai tu barit ta dau ki kenrit sisa
haka baningkong ki kentron ha. Reha ka bakado lada gidan la ka problem kin mau ya pi. Amen. Badeng ta kwa bnong fi lada gibriu ki kentron fi kano ro wajus ngorem. Im ka jing im ka ba syakri u blai. Hakmat jong blai yang bat syakri u wa hakmat gibriu mau Samuel u syakri hakmat jong Eli. Amen. Pidai ban syakri hakmat gibriu ya blai. Bun sien de la pila si sengap internet mo sengap adukan tu mas man beri ni leran prit no ni nomor balai dah yo semua kita igong ni lek ruhok ha teng mo lamut berduai adukan tu berduai dah la play adukan berduai mas man customer kuno ba long leran te berduai ru leran man sengap ikitin jubli leran ban sengap ikijing ruai kijong try tadi kita lawan kidus lah sengap jurai gospel lawan kidus cino ano dila kadeko. Nambalai banong ba ngam day beriu belenga ya long langkup ni. Ngam day ekstremis ngam day tau radikalis. Ngadai buya biang lang. Nah kwa banong ifi lada pipi sashkore ktin ke jomplay fidan hadukan na dohang no lada pi sengap pen hebet. Bagi taki biyo snokin tip bapi sengap ya ketin jong blay ban haba pi snow bapi pen snow man laga sngi kan sapoi kapor bagi takin sayo snow. Amen. Terau jileran ban pla yau try. Wanum leran ban pla ka gospel jong Kris kata ga gijin syakri. Namar kalong ka bor ban penim ya way puai bangat ong ketin ke jong blay. Ya no nangkong. Lada ki Jew ne, diki gentle ne, lada ki Greek ne, lada ki no ginoro. Lada dei ubo doyong ne doli dosau dostem ne uba komno. Nginom leran ban pla ka gospel. Markalong ka bor ban penim. Amen. Kata ga gijin syakri ka ba way une Samuel syakri khamat ke jong Eli. Abangin syakri khmat kibriu. Mde ta magi syakri hau blai. Mde ta magi dan ta hak senduk blai. Abangin syakri ru syak pertai. Amen. Jan show blai. Le ya kata ye ke bau blai upa ai pi ba pipin le ya kata. Tadau Jisu la da wong pi wan ha jan jonga. Pin wan tuong bat pin snow ya ka tien ke jonga. Pe ne wong no tengi puli yang sa isien. Wong Henry balai pikot yang atrai bat pim le ban bani ki ru ki banga ong. Wei ubawan hanga baru buyo snow yikitien jonga baru bale ru yaki ngan peni happy yanu usriem. Ubawan hanga kamut ngi hab jan show blay bam dei tam ngi jan ngi hab ban syakriu blay bada ngi syakriu blay ngi dei ru kinong ya snow yikitien ke jong blay namar bau syakri namar udana ke senduk deyang ta bau blay ukren ya Samuel. Amen. Tetapi pan yo snow ke sur ke jong tra rum lele syakri bet. Don syaitan ni le balan ma me. Tanya ke sur jong blay ru yo snow re li ya lap hana. Ni shu le hok ma pa le. Lada pim panyo snow makanayam kumba Samuel tiap ba inta senduk yo snow henry syakri ru akmat jong Eli. Namar bau dan hajan jong senduk namar syakri hau Eli. Kaya kebaja uyo snow ya ke sur ke jong blay. Amen. Uyo snow ya ke sur ke jong blay ngak pa no feel lada pim panyo snow menta pin yo snow uji song tabuan hajan jonga bar habuan pi dakran mapinang to pastor ngano mi snow hawan hajan da jong fi fiang komno dadi bekam kelut li komno baru blay jong imde bekelut ha. Tengi kum kibri ngai su example ya kata. Da kerana jengam jos ngo. Dali hajan. Hisamla she kerana jengai. Pine mapot nan pulok samla shong nek samla shong nastai. I love you. I love you too. Rom ta trai kini shong ke ju shatri. Sop arngot siu sau ngimtip kia keran iu syarki. Kasubang kata ke jingeson namar balai baki ajan. Bara baki jan mdai tam baki jan hakado ki jan ru har khamsim namar balai hab ki snow ke jinya keren. Ka build up your relationship ke jongki. Tadeng ta habangi jan show blay. Ni syakri u blay akmat ki brio u blay un keren be yangi. Amen. U blay un keren be yangi. Bar haba u keren am kata ka dei ka point ka basngo tenat. Ai bangin syak skor yo. Wat dong
Mabun sini ke jasang em kidan ki perlok ke mengal yo sngo kyong. Ni hatu jasang ni pastor. Ngalay sngo bo blay la kren nga ta wong kit lay IT no. Andai kidan pakai gasur kong. Si me salet. Salet. Dang gini jasang kadang slam salet last day. Kabau blay Ukraine. Ukraine mentah yo Ukraine syupat hadian. Samuel udang tia, ublay ugong Samuel crack. Ulah long ready lupa ban ya sngo ke ketien ke jong blay. Barabu le ya sngo umda sngo choe abu de blay. Ulai cho eli pikon pina kan ra. Me ki tia shwa. Ukendit. Umde bu ya tia belengai. Bun ki priu kini ki sngi abu blay Ukraine ram ya sngo shu na mar balai. Balas sngo temen ha ke jing long Kristan. Lah pro ngi, lah long Kristan, lah kan Nam chưa mentah. Ngalan re Nam, nyo Nam. Lah sngo long profesional jing long Kristan. Lah temen lah ke jing long Kristan, dan tak ke jing le niam ba ke shu lekut tang ke jing le niam he. Shu le jasang minto shu. Sngo pro ba lanang lut. Ka syukut bai tang hakit, pendak program hakit niam ki rukam, henrai klem yo sngo ke surga jong blai. Namar bu Eli ulah temen ulah briero teng em ha ke jingong Kristan namar ngila sngo tempelat em ngi brie ban yu blay ngi mi show yu blay teng ke skor jung ki khiatan abu blay ukran ngi mi sngo show namar ngi sngo ko bala tip lo ekti le jasang le yu kacu hite katu kum tu hi kan nakatin blay hi la yo sngo do lang ret Jisu si Jisu Moses David si David Samson si Samson Kacu. Tapi ni kamu yosno kacu. I want to experiment a new experience. Tak tahu ngan let jauh pertai nama orang ngampat jupoi tu sekelop. Ngampat jupoi ben let ya drive. Ni ngampat jupoi ben di biar dah. Ngai ik ya di biar ni cik ihun, cik tiang, cik ibang, cik isingyam. Ni kia syang standar kia diwan. Leja sayang kecu. Hap kelas kebemut. Ya semua kecu. Pastor dan si dan wai. David si David. Kelembit pat. David kelembit. Kelem senai ram. David tadi menbit kenji sama. Kaktian ke jomble ke dia menbit. Nrai kelembit. Ya sngo, Jisu la janwan. Dah tu kapor ngan sngo sia Jisu la janwan. Rekleman pastor tu pastor. Chas. Ha ka tu kapor ngan ya sngo. Oh ke cimpen pau Jisu wan noh kan kamiet. Paro le lo sia mane layar rung ke mane lai thngian ke mane la jan pras ke mane. Ala no men wan klemwan. Chas. Tak kecilap kam kai sudah. Chas. Bala shuwis kaya kapor. Babi late bait. It's the time to disco. Kadai punya disco. Mdai ka ba ngingin ya syakri blay. Buat tentang gila sngo pro do kata-kata bangi ong kaju. Weli namar ba ulah sngo. Ba ulah rangba ha kata ke syakri uklam ya sngo ya kasur ka jong blay rede kena red. Buya sngo ka surga jong blay. Tak daw la dang imlong kum ki kelung am. Imla ban rong ski himaga jong blay. Tara man laga sngi long bikum tu kelung bakwa dut man laga sngi. Amen. Kelung la dam yo dut long hi. Kelung la jong masen kanga mami ngaku baik. Kum ta tharai? Ngaku girlfriend. Masen ka. Kelung masen ka te bi ukwa baik ban buny. To ay mamangir gin long kumta ya kabangin terang hir ya kani kaba smor kadot kaba kenjam sim kabelong kaktin ke jong blay namar kani kan ya lamingi sya jing pen amen wadong ni kacu wadong di ya ka dot ka jong ublay kaktin kaba ay hangi ya ke jing amen haleluya tak ada kita Warai bangin long kumu Eli belas ngotemen. Mansyakri haju haga tempel.
Abang ilom kilong ki batrang ki basliang. Sengongo ipi nakapor piwan siya kanige jikri. Pim ju absent. Like stang kiran ki cap let's say, mo mlakiar syu pimwan. Bal mdei tang ka piwan renga sengongo iu blay piwan ya lamru ya ki wei de siya kajin jikri. Namar pimlong selfish. Menong tang mangangan yo. Tapi wan ya lam lang iki wei. Lalu na preng jong pi ya kanige por mo. Kabapiwan marway kot lang ikiway de bikin wan lang siya ni. Amen? Hoy bapait na TV, bapait na YouTube, kaperte, wat kabadon lang hang ni. Na fiyong no na. Amen? Biang hidup beri uji tu, lisa supaya YouTube. Teng pak krak tu, knayu ko to. Teng la de stop de pak, la de stop no na marwa balay. Bamdan ha ka jing seng, supaya na YouTube biang ni, namla banwan, henry habala banwan ta kabahai banwan. Amen? Pak kreng tu jing seja, lama kami au terai. Lawan memjal, lawan tu doa. Ni tu lah flop no. Ketu concentration kalau alej no. Nanti abang indan hak presence jong blay dawan kamiau nak krow nam yos ngau. Amen. Abang indan kisah seng lang kam ni mo. Dah jadu slap du pria na tip na badan ni biang bet. Tadi ingta ngas ngau tenat bau eli. Uyos ngau ba uni ukna wan ong. Laisien wan keren bat udai u eli. Wang kata telah dia belai. Dengan le aku menopat habang ayo snow. Udai u Eli u bahikai u Samuel. Kumno bu un pai ketien hu try. Kadekot kaba Prague ong lenong balai dekot bu Prague ong. Balu try ula kot pat u Samuel kaba laisien. Bat ula ke bat ula let show Eli ba ula ong. Ngahang ni ba melakot yang tiu Eli ula tip ba udai utrai ula kot yau kena. Hadu alai sin Samuel mut be Eli usung tho hangta ba la kot da utrai yau ne kena. Ket kot ba kendai kong namar katau Eli ula ong au Samuel kilit tia tilada un kot yeme to ong kren go trai na ba shakri jangme uyos ngau kum tau Samuel ula leit ula tia hala kajaka. Kran go try. Wong uhikai wong ladak yosno sa isin habakot Samuel. Weli wong me ong no kumni ong kran go try. Habo blay. Piasno ka dan jimping kendo. Haka donut ke jongpi. Ong yu try kran hanga try. Filet chika jaseng. Wan ong shulait bi leng kum tong ngan let chika ni jaseng. Kran ma me go try yang. Amen. Haba filet chika jing duai. Happy duai, ong hau try, kran ha try. Babangan lek ngan wan ubreu betli ngan yo snow ya ketien ka jongme ngan yo snow ya ka sur ka jongme namarada ngam yo snow kamentoy nga. Bangan shulai teli ngan wan teli. Mar ka ketien jongblay kadai ka ketien ka ba im, ba ka ketien ka ba sawa, ka ketien ka ba ai jing im si sayang. Amen. Ka ba ai bor ta daw kran atray. Badayeng ta Jisu ong ikata way baro buwan hanga baro bu yosngo ya kaktien junga baro bale yakingan peni happy yano usariem ulong kumubriu ubalatay ya kayeng ubalati ba ubala pengam jeliu bar ubala seng nong rem halaro mau siang ubriu ubadan haga presence jong blay u shakri u blay u yosno ya ktien jong blay u kongo ya ktien ga jong blay u long tik kum tau breu u balatay ya laga ying halor u mausiang mde bomi telun sejrong mausiang bahapti siapa kababel kaong ulong ko breu balatay ya ga ying fidatay ying long hi besutay laga tay binena jrong hablam no hapti. Tadeng ta haba pi osno ya ka ktien ga jong blay mdei tang ba shi osno tang shi dekat ala biang shi dekat henry na lor kata ka dekat tiru na way ban pen scam ya kata ka dekat amen bun sien ladang yosno tang shi dekat kala ban wan ra jing men sao shi dekat siang la ka ba klem ya ka tengah ban ya ka klem ya ka balang dan dekat kata Tambah kibri kong ni kata kada khot ta ka dakat ba ka basir kai shisha gospel yu kata
kitab you kata. Lah kata di ketien ublay. Dan ki ba ong ru ublay we rap we kita ki be rap iladi. God help those who help themselves. Ta teng sing la yo sngoi kata tengong dan ubrio bang. Ublay we rap ya kita ki be rap iladi. Ma ong blay te mo tra de na ketien blay. Ngawad ya ta kot na no ru. Klem lap la jan tekut lu sugini kisla barakot. Ngam lap. Mesti apa don Google dah. Hawat dah. Rekam dan. Hangap kado ngasem bakadai ke Chinese proverb. Baong nong China. Mdai baong utrai. Ngaperkat geng la dalak ban yarap yeladi. Tabelin don kampet you blay. Ngidon kam you blay na mar ngimla ban yarap yeladi. Mdai gumta. Logic kata. Ada ublay unya rap ya kita ki be rap ya lade. Lada pim tre hitam. Nyepet ne. Kababel kong lada utrai hitam kat bu utrai lada ublay dan badu. Kalong leno ai baro. Ngamong if you late to exam. Trying late to exam and you rap yang ngan top hang an you 100. Ngan pulih kot pulih bet. Tangga Bible. Unyarap try. Lada pipule kot berpulih nadu step berdoa lamir pulih bet ngan tok bah. Try pin pas bah. Teng klem wan ru tu kejeng keli filak pulih. Ingat. Baladangi ngidon baru try. Ngitip jaga ketin ke jong try. Amen. Nginom sengap ya ke jingong jong kiwei na marbelai kita kiwei rugi osngoi jong jong kiwei. Kita kiwei rugi osngoi jong jong kiwei. Dah keli ta mono bang nano mo yo osngoi ong tu pait. Tali kau di pait chance bi osngoi no. Ai tu pait jong sai dan selum jing tap. Layap tu pait. Yo nai kata kuat nai tap tu pait teman layap. Tadeng ta habangi Ngi osong ketin jublay, ti ketin jublay. Danam dan kata. Amen? Danam dan kum kata gentin. Maka Bible kaong la explain ka Bible ulan pa ulan. Kendiat hang ne kendiat nang tai. Soitan lam da kum ta mula yo ban peliem yu Jisu. Lada u Jisu tip ya ketin. Lada dei bola tip sisa ya ketin. U Jisu unjen langet yo soitan. Kecil percaya ka baar kaum no. Soitan ong yu Jisu. Jisu ngatip. Bagi dan ke angel jom belaya me. Kenti nang ni stie tes na. Kenti. Nama la thok sam knai buai ke dekat ke bakat buai. Na bau belai hukum lagi angel sepang jome. Man sumar gelenti jome baro kira ye me hakikti ke jong ki menam jentut ke chat duma. La adap thok ha Bible Jisu kenti na pek Bible la ong kan long bet. La do Jisu ong ogan dei mo. Kenti. Try ke angel kinuan. Me kenti dap chateau ke ong ke angel. Tanay daw Jisu ang nabalat ho. Wang kuat na way pat. Mar Jisu ti. O nabalat ho. Membet mentanjo yung tribe of Blajong me. Amen? Lalaki priyo kiyang bautray. Wang yang kumta. Fiap cek hai ti priyo ha. Utray ayu. Nama don shibon ki try ba don shibon ki Blay. Ang kaktin ka jong Blay. Yo dei wei pat itrai. Bun sin kibri kyong trai ong ya klem das ngu thop ha yo trai. Klem pat shong ba ka senduk ke jong trai. Klem pat isakri ba khamat kibri shu ong be ba ong utrai wonder wei pat utrai. Bun kibri ki ba klaf tep don kibri em kyong yo sngo ke sur jong blai bengin charging it ba sao pos ni. La ong utrai em no miap rata. Dan kibri ki ong try sabus ni charging it yap no sunan put no sunan hero. So sunai. Baki ong ba ong try. Wow try. Ngini lik sa no sa klau. Flejio snow. Batiang ino. Yung maral klau. Sa ba sa klau. Murah klau lupa klau. Oh melai don ni lasuk me kata te. Ngalamut wan wat i me sasor. Tama melai wan sa klau te. Lapan suk polat yang Ken mau kum ki banget ngim dia belong concern yang merat klau.
Jisu ang wakik selain naga donut jong pi. Tungai fi haublei, tungai hangaru. Namar hai, hagiyim kupa jong adon shibon ki pulit jong ne ong try. Lam ta gam tang ong api ngan lek ban krek ke jakai pi. Andang ladap ban krek ke jakai pi ngan sawan ban Xiao ban shim no pi. Kai kita ke jing shim no. Ke jing rong no. Ban haga jaka kabanganga don findanai. Pindah nang ta. Tak ada what you long concern you merat klau. Long concern you try. Amen. What you think? Ni teman merat klau ni ngak ni terlihat aku ni sedikit kon ni. Ni ke sarkar kami. Ting sarkar. You try but wong siong hey kum ni ma ha ba ong ki bri. Kum ta kan. Ka de kan ni nyale no kum ta. Ong tu ki bri ai resign no ka kam ni. Wali school show, wali try show labiang show hayeng. Boong mo no, ong try. Ni ya lek wud. Ya kabuk try wong pak dem. Ap shua mo try. Ap ngenda duai shua dainam Bala thoda ka Bible pelan kita ap shua nda duai. Ya kabong ki priu pak dem kim chu duai. Ki ngoke kala dai lek bet no. Tading tau try wong. Wong kum no try wong. Ulong ubreu belatei ke yeng ubelati berbangam jeliau ngihap banti ban ngam jeliau ya gai. Ya ga ktien ga jong blai. Amen. Ngihap banti ban ngam jeliau. Namar lada ngam jeliau lada fitei ya ga yeng building ke bahe. Ke foundation ru ke jeliau bah. Amen. Ki building ke bahe ngi ki foundation ru ki kam jeliau. Nama ti saya kaba kam scam, syati saya kaba kam kata domet. Hado wala kendo mau siang. Tadi kita lada ngam syati saya bajeliu. Mensulong Kristen len pen lakot. Tadi kita lada ngi sudan tang ya kektien. Lada ngim ko ngu ya kektien ka jong blai. Sudan don hayeng, don hastap jeng tia, don hapu almari. Tang dio program saya itu ka Bible ai. Thai ora Bible ne. Ka khon chana papa. Dan situ dalam riwat apa itu? Dalam yola betul. Hush, ini program. Pastor, ayo program teh penyarap lempis ya. Yo program mana pendik pada pastor. Yalah dia yang cukup Bible. Tapi yo program lipat nano. Tading ta, lada fila ba melendat ya nega ketien jom blame dan kami hirup ben krek. Yang kayang keren lami lah kami hi. Amen. Fikran yang pai ba fi dan kami ga gane gisni. Pai ba ngisno artin to nya keren sepang gajing artatien. Dan kibri kyong ni syate syak khome ki ksuit. Ngisno ba kadon kata. To meleng nya keren kata subjek gane gisni. Ladon ter Bible verse la lupa ni tak pernah lupa asyom tak. Bun Kristen kim long tum ta. Tarang ngihaban long profesional. Kumba u engineer u haban pas belong engineer, u doktor belong doktor u haban pas, belong Kristen u hab pas fitipna. Menta pulih Bible pulih pastor. Pulih hamros pulih man ka sungi. Si duai, kita pastor, siapa tiak ya duai, play Bible, kim step play Bible, ngom play mana step play tu siang tu, play Bible lampi, play pastor, naik play, tep tu sulit bikum tu pastor, lap no play ke play, tep lap kecingnya thok siang kurim jong no, tang beladai ke Bible terlabiang yang pastor. Mga ladau Jisu usim eksamen ni pisya. Film Kristen. Dia nak kupak kami Jisu. Siapa nurung sebeneng dah Jisu punya yang lain cuma. Proof bapa dia Kristen. Ngan proof balai. History jongka. Jisyakri lah tiap lot itu Z. History jong tak balang history. Lah tiap lot sedang naik cai. Henry Jisu orang pi tiap kan nutli ki dekat pat. Kan mau tu orang gain tak kawai ru. Kamu siapa tu? Tak kamu
pun hang tu lah yo jirumak ai mel out meh. Badai ta kwa abnong fila da fidei ki Kristen hablong pro hapas. Amen. Mdei melong tang kinong yo snow, handai klem yo snow pat. Later late school ni, imes long a b b lai chung b b mti paru a kom no b kom no a b b. Tadi yang habang ilong ki Kristen ngihab ban san. Amen. Ngihab ban ti ya ka ktien ke jomblai. Tadi yang ta banti don kam nengkong yaki no hikai ru ban pen hikai ya fi ban sngo tho iketin. Tadi yang ta ngi bo skol iki kon don ki hikai hiki kon hayang don hi. Pastor ngam ju bo skol vi kon ngai kai hayang. La tharai. Sibol la dari ban tho matrik. Pi wan nai nak skol yo. Skol jung papa. Na skol imei. Em bos nai si tep tu ka ko su tipai. Penhikai yang kata ngihap banyat karkum ka kos ka ktien jong blai karkum ka syllabus ka jong blai mdei bangin ya hikat bangimon ngin batai hikat bamon nget hikat bamon jisuong rafim ti baman ngam jeliu lalat syllabus mi ada syllabus hapor pisong exam mi dah kawai jikelita talong la yam dan pilam mono besat ini jikeli. Mia dei syllabus te. Tadeng ta. U Jesus wang no. U tau brio batay ka yeng. U ti u ngam jeliu bau seng nong rem haloro mau siang. Tiaba ka ja ka jing slay ka kala syok kertap ya ta ka yeng ngai kam la syok ban pen ki ya ka na bala pen syong nong rem ya ka halor mau siang. Amen. Kababel ke tu hang ni, kabamot habang ina nak percaya kinan sibun ki jing penki, kinan sibun ki eryong, kimen penki ingi, kila banwan ki eryong jugi jing aga jing ke jungi, kila ban ja ki aga jing ke jungi, bateng teng lada ngimdan ni ketien ngimdan juba bro, bun ki brio, namarba yapno ikon, semua percaya gal akut, ngalai kata. Mlek tre mlek ta asyuk balayap ikon nayap ilok nayap kita beit batonyam langsung balakut no kata kejingem hangta mengalait palate lani feel ke business menang yo thia yo dam syo yo bang sendan yap nak sendan hero Henry ladangi don ni ketien ke jong play da feel ke business ru rengi tip bangi don yo tau way bam ju feel. Amen. Ngidon yo Jisu bam ju feel. Amen. Ladang ngidon ya ketien ke jong blay udah yo Jisu udah yo mau siang ke jim ke jongi ladang ilapan syong nong rem haga ketien ke jong blay kani kem ka kot em kani henry kani ke ketien di mau siang. Jar ba jalong kat balong. Lada kiwan ru ki jing pen ki jing hikai ye. Ki jing hikai bakla kini ki singi kin mi sibun ki jing hikai bakla. Ladang ngidon ya ketien em nginom bakla. Mentadon kibri kibong ubelai lak dei imami mami mo dio may mo dio kabalai vim dei vidon i papa vidon di mami apa neng ni sha se imami dan mami apa neng dan tang mano dan tang upapa apa neng bau tahu deh ukpa jongi ubah beneng long bakhoi kerteng jong u iroi trai deng ta ladang idon ke ketien ke jong ublai ladang idon ke jing penki ladang gadai ke bakin jado ladang ke bakin jamin sim ladawan ki eryong ki erlang thari ladang idon utraya kam lelei naman ngitip ula ben petsange igi tabaro. Amen. Fikin mau ya mabagini ki senran ki jong trai ki don apa ka lieng ki leyo Jisu dan lang kalian kawan ke eryong siap tiang kesenran don Jisu dah haliang ngai dang tiang bon sien ngiru ngidon yu Jisu tangai tang hapo jabing lada u Jisu dan tang hapo jabing lada badan hadono jongiam lada wan jingem ngin long komno
ngin jayo tik ngin long bi tik kum tu kisan ran he long bi khibur tu halieng ani ani yi Yesu thia ani ni pen thia la ka lai jang yap ne Yesu mami kili berngam tu try Lalu Yesu thia dalam no masih orang kata thia lang ne kisan ran pat Namar bu Yesu dei tang haka jabing ke joki namar kimpat songso bu dei wei namar kimpat ti hado kata kimpat ngam hado kata kimpat te ya katakan nongrem ka ba scam how try wala ki labot you try ki klem itu you try ternyata kita lej banong Yesu ke te me ke ngila yap ne Yesu pa ya pi ka re jingkat yong bendik nga Zuai jajai hari Jai lut entah kia pe Yesus buat. Dah wei ni. Kita keli dah. Dah wei ni namar ke yong ko ngo yo. Kamu kim pat itu ero yo Yesus. Marata ke jida ke jongki ka syudai tang hasla. Ai ngo. Ngastunat ke senran fitep. Kia sngo Yesus buat ya ki buat la ka buat tip la sim tip buat la ka buat baik. Dan mutrai buat la ka buat i gitu ya. Ui ki kamak ke babon ka syui bitang khmat sakut tang hajabing ko perung hadok no ta. Dei bekiai ne buat utrai. Ngai ngo utrai pa ki yo men sim ba ko. Haga sngi pentecost. Bajling la scam kanong rem joki kata ka sngi nomor 8 pau iki do men sim jong play. Amen. Badeng ta hadin ang ta kawan ka riong bakat no kat noru. Petros nengkong te Fikin mau kapor rasa narfna Yesus Petros lem no ya narut di pitu. Kurat chale aku no. Lah ada bisa sempat. Bisa sempat. Uklem no le hajan no ni kenrat, na kan riang. Sya bentiau. Ai. Sya sempat. Ai panggil di tang ba dalawan betul kabriong. Ngasuh piru pidi nong buat lang Yesus na kumnom to. Wah. Ngam deh. Thế là kelawi Yesus. Wong am dei. Ngatrol ya beneran batu kumut bak khamat tu. Lu pen keladur ila dia. Lai sien ulen. Berkata klemong ba mauru hab lang seding pena. Uting ado kata-kata habalawan kata ke jimpen ki. Re anda habau yo men sema koi. Wai ti no ila dia oli kan sa nar pna ngam dei Yesus am tu inga sa nar khompang hi sa uklem tieng syo dia ke cingiap lalawan ke eriong ke bakal ketar uklem tieng syo ki apostol namar baki yo men sim koi lapen scam ke nongrem ke juki how Jesus Christ namar baki lo pediang ya ka bor yo men sim ke small talk bo ni Jesus de uktin udah itu mau siang ki ong la dayap tarau pol wong yang aban em kalong Christ dayap long jimentoy amen mar bala scam de Mana bukan niam nengkong do. Wei ni reuniam buat Malaysia reuniam fitep butaru fitep di soal jo Tarsus. Mau ukelan niam dah. Ladi bilang me klem niam me mlong me. Klem niam sa. Habo mi la kabare mo pois ke batmai pois o Jesu. Incha ke dom hai. Ni try ong yes. Takada me klem kelaniam. Meladan bat ngamen syar dan hakan niam tu kan niam korkom jong me rementa mela yo enga utrau da keren ya sol boleh me penistam benga u ki kendo kata ka lenti u yo snow ka surga jong blai kombu yo snow u Samuel uniru yo snow ka surga jong blai namar ba blai bu sol ka Tarsus u re bu Syakri blai Ukwa ban Syakri yo blai Syakri khamat juki breu bo de Syakri ru kata ke temple but udah day uparisi yang khting jong blai uparisi na ki parisi wong ban ngaling kham triem di farisi baro mar nga guru janga unohi kai janga de Gamaliel bataf do uskala bataf do nga di student jang u tarang ade wei na kita ki bataf Henry anda habau yo Jesus Christ. Kita borok ngaken sendrom yaki. Kijikai juga niam, kijikai juga ege ini ka dog e bar khoi. Kita kilong sendrom yang mar ngalayo utrai kata ngalabiang. Amen. Rawang yang abadem kalong Christ. Maniap kalong gajing mentoy. Praise the Lord. Jesus wang yang ikan ikas ngi.
Bangim day ben long tang kinong yo sngo ka ktien. Han ragi ai kinong le ya ka ktien. Bala badi kinong le ngin ngam kat kum ka ktien. Ngin pen scam mi la ka jong ka jim ka jongi kat kum ka ktien ka jong blai. Bang kan mau kan ikapor. Hakapor ka jong Samuel udan ru usol, usim sol. Ubala yo snow ya ka surga jong blai. Ubala ya don lang bat kinong ya thul pa usdang man ya thul pa. Bala jit yu ban long tau sim. U ya snow ya ka surga jong blai, handre habau blai. Ukran uang apshwa blai ngan kam snap shwa gini ki pat ba jonga. Ula kan tat ya ka surga jong blai. Ukam ko ngo ya ki sur jong kita ki sipai gi jong o. Blai ong abiang. Wong ka ba shashkor ka ktien ka junga. Kalong ka ba khamha ban ya ki ya ki klen ki lang so mo. Wong ka jing ka ngo ka jong me nga kalong khamha ban ya ka no ka jing knya. Ba ka jing shashkor ka jong me. Ban ya ka no ka klen lang so mo. Tani tangi hap ban shashkor. Ya ka sur ka jong utrai. Amen. Shashkor. Nganget fli osngo bai ka ktien ka jong blai. Nganget Bafinangam ru aga ktien ke jong blai. Ktien ke jong blai kam ju don limit. Manong ngala tip lut. Mangala la master ktien ju blai. Ktien ju blai ka tmai man la ka sngi. Amen. Kadai ka ba tmai man la ka sngi ko nginang puli ka nang bang ka nang thiang. Ktien ju blai kadai ka ba kam dai ka ba yap, kam dai ka novel, kam dai ka khobor, kam dai ka magazine, kadai ka ktien ka jong blai. Amen. Kadai ta abang ya sngo ktien ka jong blai. To ai bangin long tang kita kino sngo handra kinong le ya ka ktien. Ba antara yangi kum kibriu kiba start. Kibriu kiba start ki babiet gi orang beneng. Kiba start. Ai perkat kita orang biet sebeneng kulmar ka beneng. Batai start tu kli blai try ka ni blai mesna ka ni blai kum ni blai kamlong ka ni ne. Keren biet tu blai Tagi ba start kan siya benang. Hallelujah. Kibri ki basong so ada ka sur ka jong blai. Ki ko ngo yo try. Hallelujah. Hallelujah. Banganget kan ka sngi try nang ai bor syo ingi. Bang sngo bakadon ka jing pen sngo no try. Ukran nang kan ka sngi. Nakaway ka level siya kaway ka level ngan kham ngam. Amen. Nakaway ka level Shagaway ka level ngin ngam. Hallelujah. Ngin ya dua ka di kapor mentangi yang lang nakajaga syong ka jongi hagan di kapor ka pamenta. Barang ni kapor ka pamenta. Nakwa ban duai. Nakamenta nang kong ikini kiba isngap nagiying ka jong fi. Akwa ban duai. Bau blay. Un ai fi kata ka jingyo snow. Ya ka ba finyo snow ya ka ktien ka jong blay. Ngatip ka pertai kasawatan. Kijing bun kam juga pertai kita ki kijing pesngau juga pertai teng ka penrit ya ka surga jong blai hinreng akwa banong ni ka sngi ple sngo ka surga jong blai to ai fin ko ngu ya ka surga jong blai ya ka ktien ka jong blai wat ai ba kijing ka jong pi kan kam jam man ka ktien ka jong blai wat ai ba ta kijing kan du ka jong pi kan kam jam man ka ktien ka jong blai kata kijing shem ka jong pi kata kijing su si kijing tang ka jong pi kita kijing yam ka jong pi wat ai ba kata kan kam jam man ka surga jong blai ai ba ka ktien jong blai kan kam jam man kita ki ai baro amen ini dua kan ka por menta try ni ka por nga dua ko try nam tani ki kon ki jong me hang ni ka por ka menta blai bang ada nget ko kan ra try bagi sngo ka ktien ka jong me ka ktien ka jong me ko try ka day ka bam ablay ka day ka ta ko umpniang ko kan ra try ka bakalan ko kan ka ba pen ai ka ta jing aram ablay hallelujah kadon ka ktien ka jong me gong day balm of Gilead ka day ka ktien ko try ka day ka ta ko umpniang jo Gilead ablay ya ka ba banyat no ya ka ta jing pang ya ka ta jing ta ya ka ta jing shitom baro but try nga danget ko kan rat ya ka man sle igi breu ki jong me ko try da ka ni ka ktien ka ni ka sngi try ma ong wat ki ku slai na ka donot jong pi lem ni wat shep tieng aba ta ka ktien ka jong blai kan sawa kham jur ha ka jing em ka jong pi barang ngai na ni shakmat pila ban kran ni ka ktien ka jong blai pila ban shakri utrai hang nong no pidon ngasngo ni ka por sim shep tieng sim jing artien udan ha pi bopun sin pi sngo ba ka dai ban kran rei fi shep tieng ban kran
Pio ngobun sin ngadai ban le an rifshep ting ban le namar file ran yo bagi breu kin kran benya fi hindra kran kan ga sngi bo traun ai fi ga ta bor ga ta jing shlor ba fi nom skol ran ban plai ga gospel ga jong kris hangno ba pi dan la yeng ha sem la ga jing tre jing ta ga yo ga hat ga jong pi hangno ba pi dan wat ai ba fin le ran yo jisu namar bo jisu klem le ran man sha leng khoj ha ga ding pna na ga ba ta jong pi utrai shim le ran na kabanta jongi na marbo la shim ya gajing le ran ga jongi halade kanang bon pen kup yangi da ka buram ga jong hallelujah nganget aga ga ski utrai wan ai fi gajing skop scam ba ble ukran ya ga tien ba fin snap ya ga tien fin sha skor ya ga tien lem da kum ta kamento yangi ban khat jisu kamento yangi ban khat atrai utrai ong anomi thu ya fi de le ro try ni kapon nga doai try mdei bangin yo ime tang ha ka jabing ga jungi ne bangin shutip ime tang ha ka jing tip ba kan jado rai to ai ba ka jing tip ka jungi ime kan long go try ka ba ngam chiliu ka ba the long shisha ka ta kan nong rem ablai men long ka nong rem ya ka jing em ga jungi ba ka tien ga jome kan long ka nong rem yangi bangin yai ne aka ta ka tien ba me man yai ne hangi bangin long kita ki breu ki ba sai so ablai Memalong me atau ding sawan ngilong kita gitna trangin snow bangin say sa hame blay abangin yai ne hame go try bangin yai snow hame go try hallelujah haga gerteng ga jong jisu ga dwai ga gar ko fi ga yeng sam ki ba pang bi shitam fin yo kya fin yo klan ki ba pang depression fin yo kya ki ba pang jing pang ki ba haru kom jing pang ki ba khla haru kom ga sno ga ie ga ne ga por fi dan jing at au rendang ga jong pi utrai ban kya ya tau jing at au rendang jong pi ha ga ne ga sni fin i ga kamba ga jong blai ga dan ga jing mong shin tor ga jong pi ka bala among ga bala at ba shkhmat ba ga nge utrai ban kya ne ga jing mong ki doktor ki om ba diga cancer nga nge ha ga gerteng u jisu kata ga cancer ka da hap no sendan hagane ga ski hamadan bat nganget ba fin yo khia hallelujah ki jing pang jing stom jing e ki jing le ki la da ka financial problem ka family problem ka no ka problem ka teng ga jong jisu kata baro kan long bala kan ria no haga gerteng ga jong jisu hallelujah haga teng jong jisu ngadwai hallelujah amen trang ger khu hallelujah ni sngo kemen ban bentip ya pi baka potnet kan pelong ya jing sang ya lap halau so tun haka sao san rev tarik jong benai November haka jing isang plan da ka barit kum ka street meeting hunrei ublei la ple ya ka lat ka ba kham he ya ka ba ngida sngungu irang ba snong haba ngilapan jing bit na ila ais no ningi da ka madan ka ba he baka ta ga dei halau so tun block tu kajaka jong iba Michelle Wankar ngida sngungu iba Michelle ru ila ai sngu bha ke kajaka ka jong ya ga bangin pelong ya ke healing service haka sa san ban reu benai November in pelong ini ke jeseng tang haka por san ba ji janmit baro lait li ni sngi barngangai kadon ka kamba ka jong blai haka ke jeseng wan yalam ki bepang ki sitom ngin duai kerpang nam ta jong pi ki bisyak te ki bisyak khom ka bor jong soitan ka don ka bor jong blai ban pelat ya pi pada ki bahieng ki basem ki jong pi banget kan don ka jinkman ha ka snong lau soton ni khot sngo bha ya fi ki bayok sngo ya kan ka jing pentip kam da dei tang na snong lau soton ne na jan sor ne khap sor pila ban yawan lang ha kita ki jing sang ni khot sngo bha ya fi ngilap pen kre ya ka jaseng yalap sao san real how benai November arajar arpuar tading tangi khot sngo bhai fi ngi pdiang sngo bhai fi badang ngai kan don shaki kamba ya ka bo blai un le aga gm ge jong fi one da ka donut ka badwai one da ka men sim jong jing pen kre shaki ni ge jeseng fin mat ya ki kamba one da ka jing khmi lenti u blai un le shibon ki kam ki bapla ha ga gm ge jong fi blame ka khui fi ngi khmi lenti ben ye kendu ya fi khmi lenti ben ye fi ha kita gi sngi ha kita gi tarik ha kita gi snong sao san reu benai November blame ka khui fi ngin se kendo ha kita gi sngi kublai shibon amen